Don atli ki khubor lai kam bala posapo ka warta ka khubor pnar kawe ka don kam hado ak nyeungut kan thei ba charang kawe pat ka don kam hado san pheungut kan thei ba charang skap an pule ka ne khubor ta ka khubor lai kam hajwai ka India leading organization ka branch thmai padon hajwai lakhot ya ak nyeungut ki candidate kan thei ba charang dakiba persyang bante ya kalawe ka jongki ki post de ki brand manager qualification khat ar hado MBA. Pat pinyo ru ia ka free training ka bakat tu kat Nepal. Ka ba pide ban train ia ka kitin ka thalai ka jong phi ka communication skill ka leadership quality ka ba pide ban gaj ia ki way bat ka administrative. Ka por ban tray kan de na du ka phra ba JAM hado ka san ba JPM. Pat pin sayo ru ia ka incentive hapo ka training. Kajingyo hadin baladat training kande hadu saupeu hajar ne saupusan hajar. Wansha office da ka bara da ka CV biodata. Kesngi nadu ka khandru tarik hadu ka khatpra tarik September hajar pusau. Wa khatwe BJM hadu ka lai BJPM. Lebenta kajingtip ki ba khambania phila ban phone ha kene ki number nyeu not phra san phra khandai phra san lai sakawe pat khandai lai riu san phra lai not san. Sakane ka wepat like kam don ka kam ka balait na mata ki san pheungut ki kan the bat charang ki ba pendap ya ka kelas 6 hado kelas 10 kane kan de kalat berka kabuk sia repi ba piyo ban tre bang kata bat ka office da ka ba piyo new haja taka hado chipe haja taka bat na menta ka jingtip ka ba khambania phila ban phone ha kene ki number ba piyo I hang ne nru khandai not khandai saulai ar nru ar phra ngam natip ne bhas phang kane ka kam kan de tang ya ki nong chantia ne kan de ya baro khasi ba chantia ne ngayo I ya kene ki post hapo jong ka warta ka khubor pnar kumta nga post pat hang ne le se ba don na pedeng jong phi ki ba wat kam wat jam ki bam don kam don jam phi don kam bha ya kene ki kam kumta la da ki kwa ban le kene kam sngo ba phone ha kene ki number knang ba pin tip ki ba khambania